Mày y cái này cái tụp à? Bay bông bẹt. Tao mà mẹ mà nụ ai? Ai mà ya mẹ yang birthday Christmas. Hatu si mẹ ông cũng nữa. Mày nhớ thọ mà mẹ bị maya. Siapa? Ban teriak maya mẹ là mày. Maya lagi cukup angel sah. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Usamla shembor lang singkli ubana kashnong kadhor pathar khama ula shashet jukor hakaway ka company online kabala tip kum ka Bajaj Finance loan company kabajulap ling ba ka Facebook uni usamla lai thu ba kani kala jah ka khalai tri uyayong arja punriu hakabaw la yo ya ka jingpin bana ha ka Facebook ba kani ka company ka airam kum taw la khnyot ba kala mi ka form bat hadin ka taw la pendap ya ka form hadian lai kenta la don ba phone yu bat la batai ki ba udon ka manle ban pelat ya karam ka baw la pan shilak tingka berkata ka company kala pha yu ban thep pisa shi hajar tingka na ka banta ban pli ya ka account utaw samlaw la thep ya ka ta pisa ling ba ka GP sa shipang la pha bon thep sa saw hajar tingka na ka banta ka insurance bat uru la siu biang ling ba ka GP nang taladan bapun biang da ubriu bala ai kerteng kum umuna chpal ba udai ban siu sa 100,000 sans patingka na ka banta ka GST ba de hang ni bolas tang man subas niu ba kala bandai ka jing shat hong kum ta tre siu shu ha ka sngi ka babut kata khatsau tri uyayong aja pun riu uniu samlaw la leban mudui da ke ejahar sha pathar khma police station ki pulik la batai ha u ba ka ni ka de kam thok kam shukor ka ba bun ki briu kilangan Uniu samla ukwa ban ayak ni khubor shigi paj ba ki de ban long ki ba hosiar na kum kini ki jing sha pen be ling ba ki ransan social media te ha kasngi khatlai tarik ngam bakala ha kata si ba kadon gawe company ba ta si nga kum I ba yo ban apply te nga kum apply no ken te la dep apply yang ta la dep ai number phone la dep ai kerteng te hadin kum ba kum tohi kum arkanta la kanta kila call na yang te kila call te la kili yang ki ong ba pikwa ban simlun te ngong nakwa te kanno pikwa ki ong ta te nakaliang jonga ngong ngade ba la ai silak na te ki ong to yo bet ki ong ta te dala ong akunta kamot pihak ban submit dokumen ki ong dokumen baro don kam Aadhaar don kam ipik don kam pan card bat ka account number te ngala dep submit baro ta te hadin nang ta dep verify lo baro ki ong ni la dep verify ki dokumen jong pi te nang ta ki ong ba ni la dep verify te nakaliang jong pi pihak ban siu ya ka registration ban ka bank saving jong pi fast saving ki ong te ngala dep siu kumba si hajar aspak sanpo kata dia fast payment te nang ta dala dep nang ta ki ong ni la dep verify ya ka neru te sak ka we pidang hapen le kata kalong ka insurance saving kyong ka insurance saving te ndala dep kata pan kata kasyong kumba 100,000 raspa 10 dengka te kata ru ngala dep te hadin nang ta la dep kata kamut kisaong pihak le saka GST payment for the government kyong ta te hang ta ngala kan di benriu no baong ba kane ka la de scam namar ngala sutu ba kumno ubreu ba ailun un dawa pisa biang nanga uba simlun te hang ta ki ngasa kan di benriu no ngasa ong ba kane ka la de scam ngayo na ka Facebook kalong advertisement na Facebook da kasumi be spam tu te ngaku apply no ken panyo keren batau breu ningkong ukol tawe marsin kol ngau tau ong ukol lejong tau sam number te ngasim dala sim wong pihak ban keren yo brand manager kun sabatai ki ka ba pihak ban le wong ta budget finance loans nah kaliang jonga ngala IFR ka khatsau terik lai baje ngam try lai baje hapo pathar khma police station nah kaliang ki pulit ki ong ba kani kala de
kaba syam bunsin bat kalong ru kaba hi bantuat ini jaj breu nomor kiong ba kini jaj breu kinde banajan kinde banajengai long ta te nak kaliang jonga kabede bat ne kam kalalong ka kam kaba sajaman kapor sakapor ngai ba te hangahi merwei ngasngo ba bandong ban penrap ba ki pulit ki haban sim khia bhai kene kam nomor ba kene kam kala sajaman kapor nomor kum kene jinja jongale kalong ka basuk bah bantuat ini jaj breu nomor ladon bat kadur jongu ladon bat nambar ban bayok ban yakol bro arp saw ta tahi go be ka chance bah na mata kulit lada sim khia ya kani ka kam